Jingpharia ïa ka jaitbynriew ka dei ka jingpharia da ki vote. Shisien ba ki vote ki pharia, ka mut ba ngin ym ïoh ïa ka bor synshar tang ha kawei ka party kein. Te shisien ba ka pharia ka vote, ngan ïathuh ïa phi, ki nongwei ki nongar ki la ap lypa. Ki la ap lypa. Phi kynmaw ïa katu ka jingïathuhkhana shaphang ki masi. Ki don saw tylli ki masi kyrtong. Kine ki saw tylli ki masi kyrtong ki bam phlang ha kajuh ka jaka. Te katba ki bam phlang ha kajuh ka jaka, kine ki sing kiei kiei ym don ba lah ïa ki. Namar balei, sha mihngi phai wei, sha sepngi phai wei, sha tei phai wei, sha tei, ym don ba nud tur. Te hynrei kine ki sing ki dam ki don ka buit ba kata ka long ban pharia ïa ki. Pynshoi ïa ki. Wei u isih ïa wei, wei u dur ïa wei, ki ïa pra la ka jong ka jong, te rah ïa u sing. Ïa ka sorkar ha ka jylla jong ngi tip ïa kane kawei. Napoh Guwahati, na Assam, na Delhi, ki peit bha ïa ka sorkar jong ngi. Mano ba bat ïa u lakam synshar ha ka ri ka jong ngi, ïoh phi ong ba bat jong Conrad Sangma eh. U remote control u don somewhere else. Namar balei ba ka jingïatylli kam don. Hi, lada ngi don ka jingïatylli, ngi ïoh ka party kaba khlaiñ, ngi ïoh ka mandate na phi u paidbah, ym don ba lah ban remote control ïa ngi. Ngin synshar hi khlem donkam ban kohnguh ïano ïano. Te namar kata daw, pynïatylli ïa ka vote ka jong phi, lyngba jong kane ka shnong, lyngba jong kane ka constituency, ngin ïoh ïa ka jingjop kaba long absolute, kaba long thumping majority, bad ngin ïoh ïa ka sorkar kaba khlaiñ. Bad haba ngin ïoh ïa ka sorkar kaba khlaiñ, ngin ai ïa ka good governance, ngin ai ïa ki rai kiba khlaiñ, ki tough decisions. Peit mynta hapoh EC jong ngi hapoh District Council. Phi i ne em i jai District Council, pah balang mynta. Pah balang shi ba pah ba pah. Balei ngim mane, ngi la ong lypa zero tolerance ïa ka corruption. Shisien ba ka don hi ka corruption ngi ong ïa phi ngim lah shah. Lada donkam ban ïa suspend, suspend beit. Phi kwah leit sha court leit. Lada donkam ban ïa mait kyrteng mait beit. Ngi hap kren da kaba shai. Te mynta ki la ïa tyngkhuh ba ngi don kine ki ong, ngi te ngi don ha ka riti ka dustur. Ki ïa ri ïa kata ka riti ha ka dustur. Te nga te ngam dei u expert jong ka riti, ngam dei u expert jong ka dustur, ngam tip ka mut aïu kata ka riti ka dustur. Te hynrei ha ka jingsngewthuh kaba rit jong nga, riti ka mut kumne. Riti ha ka ktien Khasi ka mut ki nongrim. Lada buh ha ka ktien Phareng ka mut ki principles. Lada buh ha ki kyntien kiba kham eh ka mut ki codes. CODES. Ki codes. Ki riti ka mut ki dei ki nongrim treikam jong ngi, ki codes ki jong ngi, lane ki aiñ. Wat la ym shym la thoh ha ka kot sada, ki dei ki aiñ ba la thoh ha ki mawlyng kniap jong ka dohnud ka jong ngi. Kata ka dei ka riti jong u longshuwa. Ha ka synshar khadar ngi bud ïa ka riti. Ïa ka tip briew ka tip Blei, ïa ka tip hok ka tip sot. Ïa kata ka dei kaba ngi ïakren ma ngi.